Ka sur tynrai ka pynïapher ïa kawei ka jaitbynriew na kawei pat. Bad dei lyngba ka jingïeit ri jong ki kaitor bad ki myllung ba ki sur tynrai ki neh bad ki im haduh kine ki sngi. Hynrei mynta ka taïew ka Ri Khasi Jaiñtia ka la duh noh ïa uwei na ki kaitor uba paw jong kane ka jylla, uba la noh synñiang shibun ha ka imlang sahlang lyngba ki sur jingrwai ki jong u. Ryngkat ka jingsynran da ki spah ngut ki paidbah kumjuh ki kaitor na kylleng, ïa ka met jong une u myllung la leh burom khatduh bad pyndep noh ha ka Sngi Palei mynta ka taïew ha u lum jingtep jong ka Balang Presbyterian Bynther. Balei shad keiñ tymmen ki ong, hyndai hyntai kumba kulai. Ban im shong prah, ban im shong shong, ban eh la ka pop, ban eh la ka riang. Ko khun da sngap tin sneng i mei, ba phin long briew ha ka pyrthei, ban tip la kmie, ban tip la kpa, ban tip la kur, ban tip la kha. Kim nang ban phong da pynïaid sut, naduh ba sdang haduh ba kut. Shynrang la ka jaiñbor naduh ingdong, kynthei pat ki pien haduh khongdong. Kumta ter ter ho nai jyrlut, naduh ba sdang haduh ba kut. Kynjur ra nang, kynjur ra rong, ki sur jingim pat la ha jinglong. Une u rangbah u dei u tymmen basan R S Syiemlieh, ïa uba ju khot ïeit u Bah Sken. U dei u khun jong u Bah R Ryntathiang bad i Kong T Syiemlieh, bad la kha ïa u ha ka 1 tarik u bnai Lber 1945 ha ka shnong Bynther. U la pyndep ïa ka matric ha ka snem 1967 na Langtor High School, bad ïa ka BA na Synod College ha ka snem 1972. Une u kaitor u la sdang ban pyni ïa ka sap ka phong ha ki sur tynrai naduh ba u dang 8 snem ka rta. Bad ka jinghikai kaba u ïoh ka dei na rympei. Dei ha ka snem 1964 ba u Bah Sken u la pynmih ïa ka jingrwai kaba nyngkong eh jong u, bad nangne shakhmat u la ïai bteng ban thaw bad pynmih ïa ki sur tynrai kiba khring ïa ki jingmut jingpyrkhat jong kiba bun. Bad kiba bun hi ki jingrwai kiba une u kaitor u ju sngewtynnat ban thaw bad rwai, ki dei ki jingrwai kiba ïadei bad ka Ri Khasi Jaiñtia, bad kumjuh kiba long ruh ki jingsneng jingkraw na ka bynta ki pateng kiba dang wan. Kum u nongrwai, u Bah Sken u la pynmih haduh 42 tylli ki album, bad u la rwai ruh na ka bynta ka phlim Khasi ba nyngkong eh, ka phlim Manik Raitong. Ka jingkhlad noh jong u Bah Sken ka long ka jingduh kaba khraw ïa ka Ri Khasi, ïa uwei na ki kaitor uba radbah, ha kaba kiba bun ki la pynpaw ïa ka jingsngewpynñiaw. Kynmaw iwei i jingrwai ba u ong sa jalieh ki khun. Te nga pyrkhat balei u ong sa jalieh ki khun. Namar ba ka kmie ka duk ka leh kaba la kam don ei ei ban ai, la tang ka ja suda bad kata da u khaw ration lane u khaw khar. Kim lah ban bam u khaw Khasi kumba bam lem kiwei ki paidbah. U peit ïa ki briew kiba duk ba suk, u peit kumno ban rwai ban wallam ïa ka jingkyntiew. Kum ka synñiang jong u shaphang ka mariang kaba don ha ka jaitbynriew, ha ka ri ka jong ngi. Nga tharai tang kawei pa ka jingrwai ba u rwai ka ktah ïa ka mariang, ka ktah ruh ïa ka jinglong briew, kum ngi ong ka moral character jong ki briew. Kumno ban kyntiew ïa ki. Namar kata kam dei tang ka jingnoh synñiang jong u ban ai ki sur kiba bang kiba thiang, ki ktien kiba sngewtynnat kiba shoh. Hynrei ka don ka jingmut ha kawei pa ka jingrwai ka jong u. Kane ka dei ka jingnoh synñiang nga tharai kaba khraw tam kaba u la leh, bad u la pyni sha ka pyrthei. Ka jingkhlad jong u Bah Sken ka dei ka jingduhnong kaba khraw ka jaitbynriew, ka jingsngew jong nga shingit. Nga ngeit ki baroh ki riew rangbah, baroh ki riew pyrkhat, baroh ki samla kiba don ka jingïeit ïa la ka jaitbynriew hi, nga tharai ki sngew ba ki dei ban sngewthuh ba ka don ka jingduh kaba khraw. Ban duh kum ïa une u Myrlung. U la long, um dei tang Myrlung, u dei ruh u nongrwai. Une u Kaitor u la long ruh u dkhot ba kongsan bha jong ka All India Radio. Bad u la thoh ruh palat 122 tylli ki poetry. Nalor ka jingnoh synñiang ha ka liang ka rwai ka siaw tynrai, u Bah Sken u la don bynta ruh ha ka kam saiñ hima shipor, ha kaba u la shah jied kum u MDC jong ka Nongspung constituency ha ka snem 1978. Bad long ruh u nongkitkam ha ka dorbar jong ka Hima Nongkhlaw. Hynrei hadien katto katne snem, u Bah Sken u la ïehnoh ïa ki kam saiñ pyrthei bad jied ïa ka lynti ban shakri bad pynsaphriang ïa ka ktien ka jong U Blei. Ha ka snem 1994, ka Balang Presbyterian Bynther ka la pynkyntang ïa u Bah Sken kum u tymmen basan jong kane ka balang bad shakri ïa ka kam da ka jingïalap bad ka jingpynsaphriang ïa ka ktien ka jong U Blei sha ki para bangeit. Shirta ka jingim jong une u rangbah ka ïaid kumne. Hynrei dei ha ka snem 2006 ba ka jingpang ka la sdang ban kem ha une u rangbah. Bad dei naduh kane hi ka snem ba u la tlot ka bor met. Wat la ka jingpang ka la nang jur, hynrei u Bah Sken u dang ïai bteng hi ban thoh ïa ki jingrwai. Bad u la ïai bteng ïa kane tad haduh ba un da shongthait noh shisyndon na kane ka sla pyrthei. Hashwa ba un khlad, u Bah Sken u la kren khatduh ïa la ki ba-ïeit ba-thoiñ da kaba ong ba ka pyrthei kam dei shuh ïa nga. Bad u la phah khylli ruh ïa ka khlieh khnang ba un ïoh peit khatduh ïa ka shnong kaba u ïeit. Ïa ka met jong une u Myrlung la pyndep donburom noh ha ka sngi Palei jong ka taïew, bad ka jingpyndonburom khatduh ïa une u Kaitor ba radbah jong ka jaitbynriew ka la sdang na ïing sah jong u da ki jingduwai, ka jingpule ïa ki shithi sngewlem bad ka jingïathuh lyngkot shaphang ka jingim jong une u rangbah. Hashwa ban kit ïa ka met na ïing, la pyntem ruh ïa ka jingrwai Ko Ri ba nga ïeit, katkum ka jingangnud ka jong u Bah Sken hashwa ba un khlad noh.